Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe ubreu ya kabahado menta ompat la bante bla udeu e. Hakar paulai terik ubanai jeliu arhajar arpauar, ulatan batra jubor ya arngut ki hebren, hakawe naki jaka balong klau. Ya kabala subajur ba utmu banle ya kakampo jan, kabam syamlala ban pediang haka emlang kasalang. Katkum ka khubor katei ka jingjia kalajia hakawe niki jaka, kabadang hap hakawe ka shnong kabadan ha West Khasi Hills. Kata hakapor shibaji duna jongka arpaulai terik ujeliu. Bat kitei ki hebret kidei badang don hakarta ka bandrius nemtam, bat uwei pat ubadang sans nem AA karta. Laong ru ba katei ka jingjia kalajia kat ba kitei ki arngun kidang ya lenti banlet pai shalaying hadien balawai school. Henry ondalapoi hakawe ka jaka ka bakam paji naki ying briu. Utei ubriu ya ka bala subajur baula ap ketem lupa hakatei ka jaka. Maria poi kitei ki hebred ulara jubor yaki shaka jaka bakham kendong kabalong klau da kabapen bit ru banai pisa. Henry hadian katu kani mita ulai I pad ya utei uwe uhebren ubadang khamred karta khamshaneng batra ya utei uwe uhebred ubala khamhe karta khamsharum ya kaba ompat la ban ong ka ei ka jingtmu ka jongu. Henry ka jingsuba ka bajur naki bahaying kalong ba utei ubre utmu ban badbor. Shushu layat hu ru ba utei ubreu hakate kapor ula berngem berset ru ya utei uhebren ba umdei banyat hu breu dakaba ula pen apru dakawan laong ru bawat la nakaliang ki bahiyang asem kidang penkre banlet bu dakajing ujor syathana nongston Henry nakaliang jongki pulet kilahiar syakate ka jaka ban penlong ka jing toket kababania kabahado menta kadang ya syakman halor kate ka jingja ka seng hinyau trap youth council nongston circle lengba usamla Reddy Fernandison General Secretary kalapan pau ya kajing penrem kabajur halor kate kajing jia. Nakaliang jongi kum ka seng hadin bangila yo jing tip ba kadan ko kajing jia ba don way orang ba ulara ki arngot ki klong pok klang. Te kajing temu hi jong u kalong ba nyimpada tip tikena ba kai kajing temu. Nrai kat kum ka tolong ka bang yo lom ni ki pa kalong ba ula ba kajing temu jong u kalong ba umut ban bor hakata ka jingle jong u kata ro la lawan ra ro de kitar bat berngam bersit ro yu ne kulung ba ladau unya thu bru yu no peniap bat hakata ka por ka ba u ra ni kulung ro long baki ula berngam bersit ba ong ladam miyam siam ngan peniap mentah te kapor bu ni kulung na wan na school ula penbit ni kulung da ka ba ai bisa arpo tingkah bat ra se cloud ndrei kabasusi kalong ba kata ka medical check up kalong normal te nakaliang jongi kum ka seng ni sngu lingo abang nilawan daladi ban pet ban jengo ni kulung ki dak mong hapo ka med jong u kadon te nakaliang jongi mentahi ngin let biang hospital ban pha le re medical check up yu ni kulung khna bangin yo ek jingshai ka basisha.